Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin ka jing od jing nam ki samla puli ka jilla hagabay day bat ka jing penslem ka sorkar ban penpoy ka baha baybam jongki nakalyang ka Hanyo Trap Integrated Territorial Organization Students Wing menta ka sngi ka khalay tri unay wing arajar arpulay kalalaj ban pensngo show Education Secretary jong ka sorkar jilla u Ambrosi Marak halor ka man hadin ka jing kendo baru tayo officer nakalyang kinongelam ka hito Students Wing Bakintom ya uyajan lang sotun baru kit warjri ubade assistant secretary habaya keren berkilat patrai khubor kila ong bakat kum ke jubab ke bakila yo no education secretary ka dahi ke bapenlong ban slam ban penpoi ke bai bam ka dei bakadon ke jingthot ha ka bai dei bat ki bank ka baki khna ki play account ha ka por baki apply bara ka jo ko por lo ongru Basyan ka sorkar kan sa penbet no ya gini kijing khnang baki khna kinyo no ya ka bha jongki ka baki dei ban yo ngi nakaliang jongka hitu student wing ngi lawan ni kendo ya ilisar Ambrosi Marak Secretary Education Department Government of Kalia demi kwa cingcai halor kacing penslam ban yo ya scholarship tu na ke hakacingi keren jong I bat secretary jongka Education Department Government of Kalia ti ilong panakaliang jong sorkar in naliang jong sorkar panakaliang suihi inle katbala ban pai kam kloy le ban wanra kam kloy ya kata ka scholarship ko bakadai ka baha ka bagi kena kita ban yo Tepim teli ke ai kadau batlam kacing slam ban yo ya scholarship katkum kacing sai bang yo na secretary jongka education naga secretary jongka education department yung namar kidon ki error hakaliang jong ki mai smart jong ki bank account number nang kacing slam ban verification ya ada harkat plus nang ta sakawai long namar ki kena ki kidang operate ya ka bank account Facebook jong naga minor sa kamicon katay kacing sai bang yo na I kum ke jiput sha jong education secretary jong ka yo ken jong ka government of Malaya ti pun shai ong ba napok ka ministry kila ong ba it is mandatory ban don ya ka Aadhaar card khnang ba ka link ba ka PMFS ka scholarship kan poi ha respective bank accounts ang atahe next step Cubul ka lada kidang Islam tingi shubu puar menta lada kum gajing pan jungi ting la shu ong ban sen biang ki alert si sin ban tip ki students ling ba ka SMS te lada ngi pat yo ya kata lani kino ki students ki bang pat yo ya kata ka SMS alert tingi na kaliang jungi ka hito students wing tingin ya move yang si sin sya ka education department ba ka NIC Cepibu puar ya ka by the end of this month by the end of this year tingin we'll make sure ba kadai ban yo no ka scholarship haman ki students ki barang sa scholarship ba sure kata kaliang jong I secretary ti ong tahi inle akan bala te we'll see about that ngin sepet ya kata nomor ngim pala ban patay mo nomor itu ide jong ka education department ngin hab ya pet ya ka rukum ai order jong ka NIC kan National Informatics Center wan pet ikini ki online alerts ne ki transactions ban push po ki bank respective bank accounts jong kino ki na apply ka scholarship